lingba jangan ke sengsan perthai the voice of the people party kepada sengknang hagasur ka kerteng kijong kepada sengknang ya ka kerteng hagasur kijong upat ba dailing ba jang kani ngi ya ka jingkermen jangan negeri barka jella ka ba jangi dai namar kata kadau kemusam larang ba ngalarai rang ba bangani ai ka ketiga mon ka ketiga diang ban kersyalem ya ginong ilam jaga voice of the people party nakabenta ban penbaha nakabenta begini tei ya ka lawai ka badan jingkermen jaga negeri barka jella ka ba ke jangi ko gi pai ba bi janga kumba phi ya ka jinglong jingman jaga negeri jella jangi habangi pet hagilem baro ngila itu jingkermen habangi pet hagilem baro ngila itu jingkermen ban hagini ki prosnam ki balai na ngarang ithi haba pipet ya kapor election hagini ki prosnam ki balai no kari kapor ke bagi longi ramsam ki pat ya pra kari kapor ke bagi snong ki thau ki pat ya pra kari kapor ke bawat ki balang ru ki pat ya pra kari berkajat penriu ke pat ka pra hagi por election la pharia yangi kom gajat penriu hagi babon rukom ngarang ithi ki wei ki sengsan perthai ki la pelong ya gani ka kam jiat nong mi khmak la ni ya gani ka kam election tang kom ka tamasa sisien sansnam ban pen snow bhai ki pai ba ban pen keman ki pai ba ban pen be ki pai ba lai project ban yalam bakla ya ki jingmot jing berkhap jang phi kom ki pai ba bat kam joru ban te mrao ye phi kom ki nong song snong ki balai doi henai nong phi ka voice of the people party ka party pra kebalai alam lagi ginong alam kiberani ka jingkit khle ya phigam ki pai ba ya gari bar ka jat ban riu ngem kwa ban pelong kam kai ne ka kam ngem kwa ban pelong tamasai ne ka kam kani ne ka kam ka basisha bar kani ne ka kam ka bagantang nilawan ra ya ka nong rimplay ha ka sensar ka khadar lingba ja ka voice of the people party ka voice of the people party ka yang alor ka wai ka nong rim ka baskam kanong rem jaga sensar ka khadar ka bakhoi ka basuba baraga juga poru ni hikai pai ba ya ka lenti jaga hak bat ka jingsisa kadi kata kanong rem ba ka voice of the people party ka yang bat ka lenti ba ka hikai so pai ba ka badan jingkerman ya ka lawai juga jat benriu bat ka ni jela ka ba ye jangi ko ki pai ba bi janga kanam don da ka wai pat ka lap ya ka jat benriu jangi ba ka dang lai na ka ni ka jingma ka ba ap yang i gom ka jat benriu dai satang lingba jaga sensar ka khadar ka bakhoi ka basuba dai satang lingba ka lenti ka bahap ba ka basisha ka balaban pelat yangi kon ka jat penriu namar kata kadau ni kwa ro ka ni kapor ban pen snow tho ye phi kom kinong shang ki pat ba ba ye ki badan ha ka mairang constituency bagani kam dei tang ka kam ka changa simet ladi kam dei tang ka kam ka changi kam ka party handai ka ne ka dei ka kam ba ka jingkit khle ka jam phiru kom kinong shang mangi habang ye gini ki jing e ibadan ka emlang salang habang ye snow ye kata ka jing ut ka jing yam ka jing lenyar je ki long ki long pa ngimla ban chu shong klikti ngimla ban chu snap ya ka e bang ye snow ngimla ban chu pet ya ka e bang ye i de na mar kata kadau ngila kut jing mut ban ye wer ye ki pat ba ban ye wer ye ki pat ba nong shong snong yong ali ko ki pai ba bi yang ini kun ya kan ka thma ka badana ka emlang salang jungi ka thma bagi pai ba ki ma ha ka jingem jangki ka ba malakas ki ko ki pai ba bi jungi ngin ken mau bagani ka jingele jungi ha ka ne ka kenti ka pamenta kamlong persya ya kan ko ka sengsan perthai lani yang no riu simat ka thma jungi ka long persya ka pamsap persya ka jindek persya ka jingle jubor persya jing sakhyat ben persya jing le silang persyai jing e ki babon jai ki badan haga emlang salang bat persyai ki jing sliu ki balawan ban her thma ye ki khon samla jangi bat ki balarong ru hagi yeng ki sam ki jonga ki jongpi kata ga de thma jangi kom go voice of the people party namar kata kada go ki pai ba be janga mangi tangkom ki nong yalam nyemla ban e habangi i kita kicing e ni awer bi kom ki pai ba bagi ne khon ngin long mangi ki captain ngin long mangi ki nong yalam haga ta thma pat ma phi kom ki pai ba pinong ki nong kersha ning ina dien namar kata kadau tembak long haga ni ka khat ka pamenta phi ha keleng jagari khasi bajan tia ka be jengi bau pai ba
ula syania sa tanga ka Voice of the People Party. Ban mangiru kan ginang yalam jaga Voice of the People Party ni syania atali haga jingkir syang gijong pi. Kumawang mene kani gamdai ka thma ka jonga kani gamdai ka tang ka thma jongi kon ka party kani ka thma jong pi kon ki pat ba ngiri banya kon dangi kon ki pat ba ngiri ban yang scam ban yakon yang ka thma nakabanda kalawai ka basingai ka badan jingkirman jogi kona ki berit ki jonga ki jong pi ko ki pat ba bi jonga ngiladan ya ka district council ka bani ka state ka ban yada ini kom ka jaj ban real ngiladan ya ka district council ka ban nong ka jingsngai yangi kom ka jaj ban real hene nganong ipi ngila aila di ki babon kita kinong suchar ha ka district council ki